Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ki dkhot ka seng National Hynñiewtrep Youth Front ki la leit ban ïakynduh ïa ki nongpynïaid ka hospital NEIGRIHMS halor ka jingbym biang ki tiar sumar pang khyllai. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Office Secretary ka HNYF, u samla Frankie Lyngdoh, u la ïathuh ba ka seng ka la wan sha kane ka hospital ryngkat ka jingthmu ban ïakynduh ïa u Director ka NEIGRIHMS, namar ka seng ka la ïoh ïa ka jingujor na ki nongpang. Hynrei na ka liang u Director um don hapoh ka hospital. Na ka liang ki nongpynïaid hospital ki la ïathuh ba ka hospital ka duna bha ki tiar bad dang shen ka ïoh tang 40 tylli ki tiar dialysis bad kane ka buh jingeh bha ïa ki nongpang kiba donkam jingsumar kyrkieh, la ong u samla Frankie. U samla Frankie u la ong ba ka seng kan ïai bud dien halor kane bad ka seng ka kyntu ruh ïa ka sorkar ban pynbiang ïa ki tiar dialysis ha kiwei ki district ka jylla, khnang ba kiwei kiba donkam jingsumar ruh kin ïoh ka lad khlem da donkam ban wan shaduh nongbah Shillong. Na ka liang ki nongpang kiba kynthup naduh ki longkmie bad ki rangbah ki la ïathuh ba ki nongpynïaid hospital ki shu pyntip dak dak ba ym don tiar bad kane ka buh jingeh bha ïa ki ban wan na ki jaka ba jngai ban ïoh ka jingsumar. Ki nongpang ki dawa na ki bor ka sorkar ba ki dei ban pynbiang bad kham pynbun ïa ki tiar dialysis na ka bynta ka jingmyntoi kiba don jingpang khyllai. Ma ki ruh ki don kine ki nongpang kiba la long sumar ha ki, ki la long regular patient to, kiba la sumar ha ki man ka taïew man ka bnai. Kim don shuh kata ka jingthiah namar jong ki, kiwei pat ki nongpang kiba leit nangne. Shu ong tang shu pdiang. Hynrei ngi ong tang ngi kyrmen hi ba kane ka NEIGRIHMS kan pynbiang noh ïa ki tiar hadien ar sngi ne lai sngi. Ngi poi phone biang hadien shi sngi ki ong ba to ngi la poi ta ka tiar. Da ka jingkyrmen ngi la wan biang mynne ka sngi, mynta ka sngi hangne ki ong la poi kata ka tiar, ki ong poi 40 tylli. Hynrei mynne mynstep biang ki pyntip ïa ngi ba ong ym don shuh, la leh pyndep, la pynlut lut mynnin. Ngim tip ha kano rukom kita ki tiar ki poi, ha kano rukom ki order, ha kano rukom ki leh, hynrei katkum ka jingtip jong ngi ba kiwei ki hospital, kiwei ki hospital private, kiwei kiwei ki lah ban pynbiang ïa kita ki tiar. Balei kat kane NEIGRIHMS hospital kaba dei ka central hospital, kaba ka ïoh ka sanction naduh na central government, balei kam lah pynbiang ïa kita ki tiar? Namar kine ki jingpang kaba kine ki pang kine ki briew, kine ka treatment ka long ka ïoh, kam long ba tang ban shah tang shi sngi ruh ym long ban ïeh. Shi sim la dei katu ka due date, ha katu ka sngi, ha katu ka sngi hi dei ban leh. Lada phim leh ha katu ka sngi, mut ha katu ka khyllipmat, ha katu ka sngi hi lah ban kut noh ka masi ka jingim jong ki ruh. Ta ka daw ym lah ban shu beh ïa ki nongpang khala khala ha ka dak nangtu ban ong leh leh sha kiwei hospital. Namar kitu kiwei hospital ki donkam ïa kata ka protocol ba ki hap ban test, ban leh kata, ban leh kata, ki hap wan sa lashai, wan la shi sngi. Kin ong ïa kata. Ngi da leit ha Sibir kin ym pdiang hangtu hangtu. Ngi da leit ha Sibir, ngi leit mynta ki ong ban test. Ki hap wan hadien shi sngi da ïoh ka report, kin leh ïa kata ka dialysis. Hynrei katkum ka jingpang jong ki pat kim lah ban shah ban wan biang hadien shi sngi lane ar sngi. Kata hi ka jingeh kaba na ka liang jong kine ki nongpang nga ïohi hangne kan ki ma. Te ka jingkyrpad na ka liang jong nga ïa kine doktor, oh, ïa kine ka government ka long ba sngewbha ban pynbiang lem ïa ka dialysis ha kiwei ki district ruh kaba nga ïohi kaba kane ka dialysis mat ka don tang ne ha East Khasi Hills, ha Shillong hi mat. Ha Jowai kim don, ha Nongpoh kim don, ha Nongstoiñ kim don, sha Mawkyrwat kim don. Namar nga ïohi ki nongpang kiba leh dialysis ne ki wan naduh Mawkyrwat. Na Mawkyrwat mynstep ki wan. Ki receipt kali ki lut 3000, 4000. Bapli mynta ka sngi la wan naduh Nongstoiñ. La lut 3000, 4000. Tang receipt kali wan leh dialysis ne ym ïoh. Hynrei lada ki don sha kitu ki jaka kiba ki district la jong la jong, mut ka kham pynsting ïa ki ki jinglut. Mut ka pynsuk ruh ïa ki ki nongpang la ki don, ki donkam ha kano kano ka por namar ka jingkyrpad jong kine ki jingpang mynta ka la long ka shaba palat. Hangne hapoh NEIGRIHMS, naduh ba sdang ngi ka la 3 snem shiteng ïa ka long. Te mynsngi ba 30 tarik nga wan ban leh dialysis. Te hynrei nga da poi hangne te kiba trei hangtu te ki sister, technician ki ong ba ym don tiar. Te leit noh da ki shu shitom eh, leit noh sha kiwei ki hospital. Te ngi hadien nga leit noh sha ïing. Namar ka shu shem jingeh hi ba ngin leit shawei namar ngi leh hangne mo. Ngim tip ki pdiang, kim pdiang te hadien ngi la pyrshang, la pyrshang da ka jingsngew shitom eh palat, la dap palat ka shadem, mynmiet mynmiet ka man thiah shuh. Te nga leit noh ha Robat. Te ngi kyrpad ïa i doktor hangto te i la shah bad i ong ba tang mynta shisien hi ba phi shitom eh namar ba ngi ruh hangne ngim lait jaka. Namar ki bun ki briew kiba leh dialysis hangne ruh dap. Te kata kawei ka dei ka jingeh namar ba kiwei kiwei hospital kim lah ban pdiang. Sa kawei ruh ka long ba kawei ka jingeh ka long ka pisa ka kham lut. Lada ngi leit private. Te ka jynjar ka jong ngi. Te sa kawei ruh ka long ba nga peit kum kine ki para ba leh dialysis hangne kiba pli. Namar ym ïoh jingtip lypa. Kito kiba na jngai kiba wan kum na Jowai, na Nongstoiñ, na Nongpoh. Ki bun kiba na jngai ba wan. Kum kito kiba pli kim ïoh ban leh ei ei hangne. Ban leh dialysis ki la wan da ka jingkyrmen ban leh dialysis hynrei ki hap ïa phai sha ïing. Te isynei kein kum ïa kito kiba pli ruh ki jngai te nga leh shisien ha ka saw sngi. Shisien ha ka saw sngi. Te ki don kiba leh arsien shi taïew. Ki don kiba leh shisien shi taïew. Ka ïarap ban pynkhuid ïa ka jakhlia. Namar ngi ba pang khlai ka mut ngi don ka jakhlia. Te ka don ka jakhlia te ka long kum filter kali kumto ngi ki batai ki doktor ïa ngi. Te ym lah shuh ban kan pynkhuid te ka kiew na ka jaboh sha shadem kein. Te na la slem ka dap kane ka shadem ngim lah ring mynsiem. Te na leh dialysis to long ka khuid. Te ngi ïoh ka kham, ngi kham suk ka shadem. Te lada ngim ïoh to ha ka sngi kaba la buh long ka dap ha ka shadem ba ngin ring mynsiem, ba ngin thiah, ngin dem, ngin bam, ngin dih ruh kam lah shuh. Te ka jynjar ba ngi lada ngim ïoh to ha ka sngi. San snem te. Mo kon jynjar ngin kum kane jynjar ba jam mynta. Mynta he, shim taïew ngi dang jia kumne. Te long da wan hi long ka tiar ym don te. Long ngi nongpang te la shu leit phai khlieh me sha ïing. Long la leit phai da ka jingsngewsih ke. Leit shuwei shuwei ruh ym don. Te ka pisa ruh jia bym don pala hap siew pisa ym don ba san kaba hynriew kaba hynñiew ym lah ban tip ïa kata. Ka dor te ka kham rem hi shuwei te. Long ngim lah bor hi ban kyrshan mo. Ngi kiti ki buh beit bapli kim tip pat mo ïa kata jingpoi jingtiar. Ka poi ka tiar pat te ki la ayu hi ïa mynta pat te long. Ngi la wan hangne ka NEIGRIHMS mynta halor ka jingïoh na katto katne ngut ka complain na ki patient kiba wan hangne ban leh ka dialysis. Te kine ki patient hadien ki la wan leh kane dialysis ki kham ïoh ban leh kata ka dialysis namar ba ki la don ki ba ki tiar kim biang hangne. Te na ka liang jong kine ki la shu phah noh ïa kita ki patient ban leh shawei pat. Te ka jingleh pat kumta ka jingeh pat ka long kumta ïa kine ki patient ba haba ki leit leh shawei pat te ki don kim lah ban leh namar ba ki don ki private hospital kiba dap lypa ruh ïa ki jaka. Te mynta ka long ka jingeh kan katkum kaba phi tip hi ka dialysis ka long kaba donkam mo ha kaba ki dei ban leh te ki hap beit ban leh ym long ban pynap. Te ka mynta ngi la wan ban kynduh ruh ïa i doctor ba hei ïa i doctor iba in charge ïa kane dialysis la pynpaw ïa ngi ba kita ki tiar kiba ki la pan ïa ka order mynta la katno re ki khlem poi. Ka poi mynta kane myn Tuesday ka poi ruh ki poi tang 40 tylli te katkum ka jingïathuh ka jong i ba la kumno kumno ka minimum jong ki dialysis patient ki don kumba 26, 27 ngut ha ka shi sngi. Hynrei mynta kin poi noh tang kumta 40 tylli te da kaei kin pyndonkam da kaei kin sumar kane kine ki patients. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi pynpaw kata ka jingsngewkhia kan namar kumba phi tip hi ka dialysis ka dei ka kam ïa kin weng ïa ka snam bad kin renew da kaba thymmai mo. Te kata hi katkum long ka jingtip jong ngi ba bun ïa kata kan long ngim dei than kita ki staff science ne ki doktor ban pynshai halor kata, ki dei ki doktor ka kamram jong ki doktor ban pynshai kata. Te ka jingeh jong ngi hei ka jingwan jong ngi hangne ka dei na ban sngap ïa kata ka jingeh jong ki patients kiba mah. Mynta ki phah wan man man ka sngi kine ki patients te hynrei da poi hangne ki tiar kim pat poi bha. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long beit ban buh kata ka pressure ïa kine ki, ïa ka department kaba dei peit halor kine ki procurement kine ki, namar ta ki tiar ki tar ruh. Ka kumba phi tip hi ka dialysis ka tiar ka tar ka dei beit ban don lypa beit. Ym dei ban pynap kan. Namar shen la ong ban pynap te u patient u lah ban ïap ruh hano hano ka por phim lah ban tip. Te mynta ngi la wan ruh ban ha kaba ngi mut ban leit ïakynduh ïa u director ruh hynrei ym shym la don, ngi kham ïoh ban kynduh. Ïa u MS ruh ngim shym la ïoh ban kynduh. Te kane ka long kaei kaei kaba jynjar phi ban ïakynduh kumne. Te ki patient ruh ki mad ïa ki jingeh. Te katkum na ka jingïoh jingtip jong ngi ngi tip ba na ka liang jong ka central government, na ka liang Prime Minister hi ruh la pynpaw ba ka dialysis ka dei ban don man ki district. Hynrei kumba phi i hangne state jong ngi, ngi kumba phin peit mynta kum sha nongkyndong sha sha ngi dang duna bha ïa kine. Te long ngi buh ruh kata ka jingkyrpad kan ïa ka liang ka ministry jong ka health ba peit ïa kane ka state jong ngi ba kan pynïoh kan kum kita ki machine, kita ha kiwei ki CHC, kiwei ki department kiba don hapoh kita ki jingpeit jong ka state. ba kin kham pynlong khnang ba kine ki patients ki jong ngi ruh kiba don kylleng kylleng jong ka district kin ïoh ban sumar noh ha ki district ki jong la jong ruh, ym tang hangne ha NEIGRIHMS lane kiwei ki civil hospital. Namar ba pyni mynta long kum ka NEIGRIHMS ka civil hospital kaba dei eh long ka mynta jong ki duk ki suk ba kim lah ban leh ïa ki private hospital. Te ka mynta pat ngin i ba ki ïakynduh kum kine ki jingeh te ka long kaei kaba eh kan. Te na ka liang hi ka seng ngi pynpaw ïa kata ka jingeh jong ki paidbah hi ba khamtam eh kine ki patients kiba mad ïa kita ki, ba kim ïoh ban ïaleh ïa kine ki dialysis. Ïa ka por ba dei khmih jong kane ka hospital ruh ba kin shim khia ïa kane ka kam, wat ban kum na ka liang jong ka pyrshah ruh ki la ïohsngew ïa ka jingpynshai na ki patients ba katno ka jingeh ki mad. Te nga da kyntu ïa kane ka bor ba dei khmih ba kin shim khia halor kane bad ïa ka jingwan kynduh jong ngi u director ruh ha kane ka por, um shym la don, te na ka liang ka jong ngi ruh ngin ïai bud dien hi ha kawei dei ba kane ka kam ngin dang wan biang hi ban ïakynduh. Te bad ka jingïadei bad kine ki patients ruh te ngi kyntu ïa ka liang ka bor ba dei khmih jong kane ka NEIGRIHMS Hospital ba kan leh ïa kane namar ba lehse lashai lashai ym don ba tip mo ïoh ka jia kaei kaei mano ka ban shim ïa ka jingbahkhlieh kane.